U Bah P S Kiri, uba dei uwei na ki rangbah uba ju pynsngewbha ïa ki mat kiba pher bapher lyngba ki lad pathai khubor ha ka jylla, mynta ka kynti u la kren shaphang ka jingshah pynïap ki lai ngut ki heprit, u Kyrshanbor Kharmudai, ka Insaphira Lyngdoh Mawnai bad ka Ribasuk Lyngdoh ha kine ki sngi bad ki taïew kiba la dep. Haba kren lyngba ki lad pathai khubor, u Bah Kiri u la ong ba ïa ka jylla Meghalaya la tip kum ka jylla Khristan bad ka ri tip briew tip Blei, hynrei balei kum kine ki jingjia ki wan jia man la ka por? Bad kiba bun ki paidbah ki la buh ïa ki jingkylli, la hato ki dei ki mynshoh noh ne mano ba don kti ban leh ïa kum kine ki kam sniew, kaba la pynsngewsih ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei, bad lada lap ïa kiba kum kita, ka aiñ ka dei ban ai ïa ka jingpynsaja kaba tyngeh. U la ong ba ha ki por kiba la leit noh, lada jia kum kine ki jingjia, ka sorkar ka ju khot bad pynlong ïa ka peace rally lane ka rally jong ka jingsuk. Hynrei mynta pat kam ju don shuh kaba kum kata, da kaba u buh ïa ka jingkylli ba balei kein kim ju pynlong shuh ïa kane ka peace rally kumba ki leh ha ki por kiba mynshuwa, khnang ban wanrah biang ïa ka jingsuk. U la ong ba ka sorkar ka dei ban khot ïa ka peace rally bad ba kiba ju leh ïa kine ki kam sniew kin don ïa kata ka jingsngewlehraiñ, la ong u Bah Kiri. U la buh ruh ïa ka jingkylli ïa ka chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Protection of Children Rights, MSCPCR, ka Agatha Sangma, ba kam ju mih shakhmat ban ïakren ïa kum kine ki jingjia, ne kam lah ban treikam, lada kam lah ban treikam, ka sorkar ka dei ban weng noh shisyndon ïa ka na kane ka kam. U la ong ba kam myntoi ban shu kmen tang ba la ïoh ïa ka tulop, bad kiba bat ïa ka kam ki dei ban tur shakhmat, namar lada ki nongïalam ki tur shakhmat, ki paidbah ruh kin bud nadien, la kyntu u Bah Kiri. Na ka liang jong u Bah Kiri, u la phah ruh ïa ka jingsngewlem ïa ka ïing ka sem jong kine ki heprit kiba la khlad noh. Kum uwei na ki rangbah, nga mat seh ban hap ïa ki, ban ïa ka. Ïa ki jingjia ba sngewsih ba jia ha kane ka jylla, kine ki khamtam eh hapoh ka ri Khasi, kiba ong ka ri tip briew tip Blei. Te nga hap ban ïatai ka long ha ki lai tylli kiei kiba la jia. Ïa ki lai tylli, ïa ki lai ngut ki heprit. Wei i Insaphira Lyngdoh Mawnai, ba dei na poh Shnong Ba la jia tang katto katne, katto katne bnai ei mynta tam ne duna. Nangta kaba ar ka long ïa u Kyrshanbor Kharmudai, ba dei hi na katei kajuh ka shnong Nongrah. Bad kaba lai ka long ïa i Ribasuk Lyngdoh na poh ka shnong Kalam Mampi, ba dei hapoh Ri Bhoi District. Phi i kine ki jingjia ka long ba sngewbha ban tip ba ka ri Khasi jong ngi ka dei ka ri tip briew tip Blei. Bad ka jylla ngi ong ka dei ka jylla Khristan. Hynrei balei kine ki wan jia? Kane ka dei ka jingkylli. Te ngi hap ban kylli, ngi hap ban kylli, ba ngi hap ban mad ïa kata. Balei ki wan jia kum kane? Ka jingkylli mynta ba u paidbah u kylli sha shnong ha ka kali, ha ïew ha hat. Hato ba dei ki mynshoh noh ne ba dei mano ba don kti ïa kum kine ki jingjia ba pynsngewsih ïa ka ïing ka sem bad khamtam ïa ki jaitbynriew hapoh ka bri u hynñiew? Phi i, lada ka aiñ, ngi don ka aiñ ba la buh, ki dei ki pulit, ki dei ki nongbat ïa ka aiñ. Ka dei ka kamram ka jong ki ban ïit bad husiar, ban pynngor, bad ban lap ïa ki ba don kti. Nga kyntu ïa ki pulit lane ki bor jong ka aiñ ba lada lap ïa ki ba don kti, donkam ban ai ka jingsaja ba tyngeh ïa kum kitei ki nongthrang shnong, ïa ba phi ki dang lui lui kum pat tip ïa ka duk ïa ka dam, lane ïa ka miet lane ka sai. Mynta na ka liang jong nga, nga pynrem jur ïa ba kum katei ka jingleh jong kitei ki nongthrang shnong. Ngam kwah shuh ban ïohi lane ban ïohsngew biang hapoh ka ri Khasi jong ngi ïa ba kum kitei ki nang jia nangne shakhmat. Phi i ha ki snem mynshuwa, lada jia kaba kum kine, ki Chief Minister lane ka sorkar ka ju khot ban pynlong ïa kine ki peace rally, ka rally jong ka jingsuk. Ki paidbah bad Khasi bad bym dei Khasi ban ïashim bynta, ban ïatai halor kane ka phang. Hynrei mynta ngim ïohi shuh ban don kumba kum kitei kiba ong kitei ki peace rally. Ba jia lut. Kata ka long ka jingkylli jong nga, balei kein ki ong kata ka jylla Khristan, hynrei balei pat kim shym la mih shakhmat ban pynlong ïa kata ka rally jong ka jingsuk lane kata ka peace rally? Kata ka dei ka jingkylli ka jong nga. Lada ka long ha kane ka dur, nga kyntu ïa ki bor synshar ba la kumno kumno ki dei ban khot noh ïa kata ka peace rally ne ka rally jong ka jingsuk, haba u paidbah dei un ïathir, un ïatai, un ïapyni ba ngi donkam shisha ïa ka jingsuk. Kumba ka pyrthei ka kwah ïa ka jingsuk, ngi ruh kum ki nongshong shnong hapoh Meghalaya ngi kwah ïa ka jingsuk. Ngim kwah shuh ban ïohsngew lada ban shah kdew kti ïa ka jylla jong ngi, kawei na ki jylla ba kum kine ki jingjia ki wan jia na ka por sha ka por, na kawei ka por sha kawei ka por. Nga ngeit ba lyngba kitei ki peace rally lane kitei ki rally jong ka jingsuk, nga tharai ba kita kiba leh kam sniew, nga tharai kin don kita ka jingshynrang na ka liang jong ki. Namar ba i ba u paidbah u ïatylli. Bad ha katei ka peace rally ngin ïakren, ngin ïatai ba lada ngi lap ïa kino kino kiba don kti ba kum kitei, ki dei ban ai ïa ka jingsaja, lah ban long ruh haduh tyllai phasi. Kata ka jingkyntu jong nga ïa kane ka sorkar lane kine ki ïalam jong ki balang bapher bapher ba kin mih shakhmat ban ïashim bynta ïa ba kum kitei ki rally jong ka jingsuk. Kumta nga i ba na ka liang jong ka Meghalaya State Commission for Women, i Kong Ïamon, i la wan ban sngewlem ïa itei iba khlad. Khamtam u Deng Nongrah. Hynrei kaba phylla kaba lyngngoh ka long, ngi don ïa kata ka chairman jong ka, ba thymmai jong ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Right, kaba ka sorkar ka thung, bad kata ka dei ka Agatha Sangma kaba la wanrah da i Bah Paul Lyngdoh. Nga don hangne ki jingshisha, la wanrah i da i Bah Paul Lyngdoh. Hynrei kaba phylla ka long, halor kitei ki jingjia bapher bapher, ngam shym i ba i mih shakhmat. Shaei i don? Kaei kata ka jingmut Meghalaya State Commission for Protection for Child Right? Kaei kata ka meaning ka jong ka? Nga hap ban buh jingkylli. Kumno la buh ïa ka? Ne kam lah ban treikam? Lada kam lah ban treikam, halor katei ka dei ban weng noh i sha jingdon na katei ka kam ba i bam. Kam myntoi ban shu enjoy ïa kata ka salary lane ka tulop. Dei ban mih shakhmat, hynrei ngam i halor ka jingjia Isaphia. Im shym la mih shakhmat lane im shym la pyni dak ïa i lane ka jingkata signal halor kata ka jingjia. Ka long ba phylla kein lada ka long ha kane ka dur. Kumta ngi kwah barabor ba kiba bat ïa ka kam ki dei ban tur shakhmat. Ki long ki shipai ban tur shakhmat. Lada ki kapten, ki nongïalam kim tur shakhmat, hato paidbah, hato ki langbrot kin ym tur shakhmat? Ka don ka command, ka dei ka jong ki, khnang ba paidbah un bud nadien kein. Te nga kyntu ïa i ba nangne shakhmat ïa kane ka sorkar kaba ïalam da u Conrad Sangma bad kumjuh ruh kata ka para jong u ka Agatha Sangma ba ka dei ban mih shakhmat. Kumba ka la bat ïa kata ka post, ka dei ban mih shakhmat. Meghalaya State Commission for Protection of Child Right. Lada kata kam don jingmut, kata ka kyntien kam don jingmut, kam don jingmut ban bat ïa kata ka kam. Te na ka liang jong nga kyntu shisien pat ba ïa ki bor jong ka aiñ ba ka dei ban tuid ïa kitei kiba don kti bad ban pynshitom ïa ki lada ki lap da kino kino ki lynti jong ka aiñ katkum ki kyndon jong ka aiñ. Bad sa shisien pat ngam don ei, hynrei nga shu buh ha ka jingduwai. To U Blei jong ka jingsuk un don ryngkat bad kitei ki lai ngut ki hep rit. Bad ïa kitei ki lai ngut ki hep rit bym tip ei ei, hynrei ki la shu duh noh ha ka jingsuk. Nga ngeit ba ki ïoh ban ïasuk sha ka hima. Ba don ka jingsuk, ka jingkmen bad ka jingïohsngew. Haba ka hima ym don shuh ka jingsngewsih, ka jingkhuslai, ka jingïapran, ka jingkyrduh, ka jingpang, ka jingkhuslai. Tang kata ka khubor nga ai, ka mut ïa ki bahaïing hasem ki jong ki ba kin ym sngewthuh. Ka dei baroh ka dei kaei kaei kaba ngim lah sngewphylla. Ngi hap ban mad ha ka jingim ba ka jingdon. Ngi hap ban mad ïa kaba kum kine ki jingjia. Ka ïing jong nga, ka ïing jong phi, ka ïing jong kiwei kiwei ruh, ngi hap ban mad ïa kaba kum kine ki jingjia. Namar ngim lah ban kynnoh ïa lade. Ka lah ban dei ka mon jong u Kynrad la jong, Lada ka dei ka mon, ka mon ka jong no jong no. Ïa kata ka mon. Tang kata nga don mynta. Haba khadduh khadduh ai. Ïa ki paidbah. Haba ka bri Jerusalem. Khamtam ki Khristan. Ba don ïa kita ka mynsiem Khristan. To. Ngin ïa buh. Ban kyrpad. Da U Blei ba long nongbuh nongthaw. Ba thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Ba la buh ryntih ïa ki um ki wah, ki ryngkew ki riaw, ki sing ki doh. Bad ba la thaw ïa ngi ruh kumjuh ha ka dur pyrsad, dur kumba kumba. Ba ngin buh ka jingduwai ba kine kiei kiei baroh kin ym jia shuh ha ka ri Khasi, ka ri ki briew ki Blei.